Ïa ka Meghalaya la shna noh kum ka Autonomous State ha u 2 tarik Ïaïong jong u snem 1970. Kaba mut ka Meghalaya ka la ïoh noh ka lad ban synshar hi da lade ha u 2 tarik April 1970, kaba phiah noh na ka state Assam. Bad ha u 21 tarik Kyllalyngkot jong u snem 1972 pat de, ka Meghalaya ka la ïoh noh kum ka full-fledged state. Kaba mut ha u 21 tarik January 1972, ka Meghalaya ka la ïoh noh la ka jong ka state kaba pura. Bad dei na kata ka daw ïa u 21 tarik January uba man la u snem la ju rakhe burom ban sah jingkynmaw kum ka Meghalaya Day. Ka Meghalaya ka wandur da kaba ot shrong na ka jylla Assam, ha kaba ki shim ïa ki artylli ki district, bad kita ki dei kaba nyngkong ka United Khasi and Jaintia Hills District, UKJ, bad kaba ar ka dei ka Garo Hills District. Hynrei ka don pat de ka modern history ha kaba ka jingshisha ka sah haduh mynta ha kaba hyndai hynthai eh